ro you try Lukas nang ka bading kaun khat ka ba at pusan kom neu try la le hanga hakisni hakibo la khami yanga panweng no ya ka jinglong ben jonga hapring ki brio yakini ki kentian am lakran ke Elizabeth kani ka Elizabeth hapdeng ka jinglong temen ka jongka ublei urang kerku ya ka da ikhun kalastang man pun kuna ka jinglong temen san benai bat hadin kata kala ong kini ki kentian kasngungu ya ublei bahawat hapdeng ki jing syak kran ben haki brio naman laslam ka klampun kun andre ublei urang kerku ya ka te ngasngu thu bangi ru inam dei bandu ya ka jing kermen ada haki eki bangi apa kam urlong shu andre ngi dei bantem ba ublei jong ki kamba bat ngin bo ya ka jing shania hau bat bangin bo ya ka jing ye hau namar bo ublei bangi ngi dan ublei jong ki kamba ap hakaya ka jong o